Play pi baro lang bajo kan ke video ngakwa ban hikai pi kumno ba phin yo ya u Rupee Symbol ha ka smartphone ko Jong pi namar nadu ko por ba pithiet ek smartphone by default kila pre-install ya ka we ka language ka ba phi ban pen kala tidak phi ya ini number we arlai phin lap yo dollar symbol bat ban pen kala phi ya na ini benta jong ka setting da phi klik hai ni benta jong ka setting phila ban pen kala hang ni ya ka language nang tas I add keyboard hadin phila dam ya na ini benta ibah nang phi type ya ka contain English nang ta sawan bat hang ni phin lap ya ka wei ke jat tien ketika English India hang ni phi la ban select ya ka ban I done nang ta da phi ya yang sedien la da phi pen phin salap ba u Rupee Symbol umpat la ban mi ha kani kapor kadau kala ban long ba phi hap ban shim ya kani ka English India haneng pishu klik sa drag ya ka nang ta pade phi persang ban pe kala ban long ha kapor sha bangan record kani ka video kalong hanrei ha kani ka kanti ka banta kamsham lalong ti menta ngin ya biang shaka banta jo ka setting but hai ni banta phi delete no ya kani ka English US but no tangka English India but da ka ba phile kumni ngan ong phi ba da phi ya biang hai ni banta we arlai phin lap ya u Rupee Symbol te parlok baro ngakar man phi tanat kini ka video wat klet ban like ban samlam shkibe bat kham tam e phin subscribe kubleshibun